kum kadak jong ke jing rakhe ya ka advance Christmas kinong ilam ke FKGJP Ramrai Circle mentai ke sngi ke lahir shagashnong mau berkong ban sami ke jing ram da ki blanket shaki long yeng ki bala do no ya ki bahayeng asem ha ka jingja accident kali ha ubnai baar jong usnem aja khan nyo ha ka por begedang le ke jing seng samla jong ke KJPC no sepngi ha ka balang Presbyterian nonglang katai ka program ka long ru kum shibenta jong ka jing rakhe ya ka lengkho snem jong ka jing khlat no umelung so tham ha ka ni ka sngi lapnya ye ka jing lang no ba Robert Walang chief organizer FKGJP Ramrai Circle ha ka ni ka sngi la yo ye ka jing kren no samla jet star lengkhoi president badru uba Borshon El Maudo sodar ka chnong mauberkhong ki balalong ki nong kren ba kongsan bat lai don lang ru ki bhayeng basem ki ba la do no ki ba ki bathon ha ka te ki jingjia bas ngausi impat syam lawan yuk kejat ha sinong mau berkong isel sanut haus nem ar hajar khat nyau ak ar buai o ar pun riu tarik jong benai Februari ajar khat nyau mental adap saus nem begitu ke jingjia ke bempat jingjia ko ha ka ri si ke jongi na ka jing accident jong ka kali ke balik ha ka jing asang hang tei nonglang hang thi ha jan nong spung te kum tang idap da jing sopia ilapan ya kalis na i sordar jong kasinong bakidon kum ba sau pungut ei hang na po kasinong mau berkong oh ila don ki mensim ki pordor ke jongi ki bom syam la don chu hang na tei ndrai kita ki sau pungut pada ki brangsa bat ngi menta te kum ka FKGJP kawai na ki sang bhalang kabatrai na kabanta ka bahakamiat jong ka dong ka than Ramrai jong ka jela ka ba ijo jongi hapo rilum khasi jantia bat karo jingjen jar kinong song sinong te hagane ka singi ka banta kum ka sang da ka wei ka sur le ong ba la ka long ka barit haswa bangin sayo ban jam ya ka jingwan long breu ka jong strai Jesu Christ namar ngi baro ngi long ki Kristan langiton hagino gino ki kunhun balang te kumta kum ka sang ngi dei ban le ei na ka menta ki ne ki lanot ki badan hapo jong ne ka sinong mau berkong te dei hakum ka ne ka sngi bakum ka sang nginam la ban ong lupa lanong in wan isya phone bat isordar namar ba ngimtip la ka urlong ne ka urlong ka taga jing plan ka jongi tenrei ni aingo ba hagane ka sngi ka menta lai long idak ibarit ro namar kum ka FKGJP jingwan ka jongi kamdei na kanono ka thong hanrai na ka menta ka jing isen ei na ka menta ki parodok prasnam kumta amban se ni hap ya ka ban sein la ki jong plag jongi ban ai ki jing ai ki barit tingin sayo ban ai sibit lagi long kino ki jing ai kin pediang ya kata ba ladang ya nujor kamlong ei hanrai kan sulong tang ka jing ya kublai Christmas haswa bangin sayo ban jam ya kas jingwan long priu kajong kulum Jesu kumta kum kidekot jong ka FKGJP Ramrai ni hap ban ya kublai Christmas bakti ki sau pung ngut kita ki lanot kiba syam janjar kibla syakta harte ke jing accident bat kane kalau ka message ru syaka sarkar ba ka sarkar kan phai khmat lam omdei batang ka jingwan le isen ei tang hakitu kisnam ar hajar khat nyau handrei ni kerpat ya ka sarkar bakan le isen ei bakan thau kilat kilenti lengba ka department ka bapei ya ka roi ka par chong ki breu ki baduna de khotmet kum ka social welfare bakum no bakan paik mat kerpang ye kine kilanat ki bajia hakate ke jingjia namar lengba ka jingyo jingtip jongi ka sang ka batikna lengba usordar bagi donro kilanot ki boma asyu watang batrai banta hadu kine gisni ke banta te jinggar pat jongi ka sang menta ka sngi ba ka sarkar inong mi khmat lana kino ki sang tremon sobha bangim dei ban ino ye kine kilanot